Ngapen pau yung Sngi U Blei ha ka sngi sa isen pan ha ka bagyo ban teng biang ban sam yung katin ka so Blei ban kwa ban ai khublei phiru baro lang gi bas ngap ro ka katin ka so Blei ai khublei phi ka krteng ka Jesus Christ nga kwa ban ong khublei shibun ya ka por ka ba pisngap ka katin ka so Blei but hani ka sngi ka kwa ban I mean semi phi da ka kular jo ka katin ka so Blei kani ka kular ka so Blei nam ta jong phi ni ka sngi ka ta ka long ini puli bat nga ka kitab Nehemia kan ko ba ar kan khot ka ba ar phau kong kumni U Blei jong ka bneng un ai jingjop yangi U Blei jong ka bneng un ai jingjop yapi U Trai un ai jingjop yapi dan bneng jong phi ka ba kum gani ko po phi sngo thu ba phi sha rem phi dap tang de ka jing sha rem ka jing em phi sha rem ka jing dei shi kurem kadon ka jing sha rem ha ka ying ka jong phi kadang ka jing syarem ha ka yo ka kot ha ka kamai ka ji ha ki liang boro pi tang ka jing syarem sudah tang ki jing tang ki jing tang ki jing syarem dan pedeng jong pi ha pedeng juga jing pudero pi syarem pi ya pi jau mat pi smosi namat ka don ka jing syarem ha ka jing dei ka jong pi shikurem kurem jong pi le se i syarem le se don ba syarem ha ka ying ka jong pi Ia ka portero ka badap tang ka jing syarem sudah. Henry da de pikwa ba phin mi no nakata ka Jaka ka ba phiju syarem bai. Da pikwa ban mi no na ka Jaka juga jing syarem. Kani di ka sngi ai ba ki khmat ka jong phi kin pek no so Trai nang ni sa khmat. Wat pek su ya ka tu ka jing ya tu ka jing jenjar ka ba phi mat. Shim ba ka senjam ban kmet lagi khmat ka jong phi so Trai da ka bagan prinket mai phi na ka kitab sam ka shispa ar pwe ka khot ka ningkong ka ba ar ka ong kumni at kmet lagi khmat shakilu nang nu ka jingarap jonga ka wan ka jingarap jonga ka wan no Trai ba thau yu ka pneng ban ka khandau ba phi kwa ba U Blei un ai jingjop ya phi ai ba ki khmat ka jong phi na du ne ka sngi kin kmet so Trai pet so Trai de tang mo u bala ban wara e ka jing chop ya ka jing im jong phi tang mo u bala ban plat ya phi na du ka jing chen jar tang mo u bala ban pin khia ya phi tang mo u bala ban tei pat e ka jing dei ka jong phi shi kurem tang mo u bala ban ai ka jing chop ha ka ying ka jong phi ha ka kam ka jong phi ha ka jing puli ka jong phi ha ka lawe ka jong phi namar ngi don yo Blei u ba don bo uba crowbo uba ki kilong ki bala hau ki kilong ki bala hau U Blei bangi shakri long U Blei uba pla uba la ban le ki kam pla ka chim chupi uba la ban le kambah ka chim chupi haba ong kambah ka mot ka bomla api ka long ka bala ba U Blei na ga daw shukmet ki khmat ka chumpi so Trai kumala tho ka kitab Nehemia U Blei song ka bneng un ai jingjop di tang U Blei jong ka bneng u bala ban ai jingjop ya phi ha bneng jo ne ka prthei ka ba chu syarem bai di tang U Trai bala ban ai jingjop ya phi namar ula dep job ma u ya ka pop ula dep job u soitan ula dep job ya ka jiap ula dep job ya ka jingtem ba de ka ju ka jingjop un ai ya phi ba phin im kum unong job kum ka nong job ha bneng jo ne ka prthei ka ba syarem naga daw ba phin mi naga ka Jaka jo ka jing syarem ai bagi khmat ka chong phi ken sedang ban pet no so Trai da ka ba shim ka senjam ban pai so Jesus Christ ban ai ka jing im ka chong phi so da ka ba phinang ban shanya tli no ho Trai nang ni khmat da ka ba phin sedang ban ngai no shisha ka khatin ka chong Blei puli bahai ka khatin ka chong Blei bat ngai bat ko mu ka khatin ka chong Blei rung ka jing dwai wat ka khmat ka chong Blei ai ka por ka chong phi ban song ki kijat ka chong Jesus Christ ha ka jing dwai ka chong phi leit ka jingiaseng ka ta ka linti ka bagi khmat ka jong phi ki pet so Trai ha phi sedang ban pet so Trai di tang mo u ken u bala ban ya rap ya phi pet so tau bala ban ya rap ya phi u bala ban ya rap ya phi di tang u ta ken U Blei jong ka bneng ban ka khandau nang nu ka jing rap jong kan wan nang nu ka nag jing plat kan wan nang nu ka jing pen khia kan wan jing ya rap jing pen khia ka jing plat kan wan itang U Blei ken wala thau ka bneng ban ka khandau at kmir lagi khmat sikilum nang nu ka jing rap kan wan
ka jingrap ka wan utrai la thau ya ka bening ka khandau utrai ulong unong ya rap jopi de utrai wala ban ai jingjop ka jing im jopi ni tang utrai ka nyu wala ban ra ban kerkhu ban te ka ying ka jopi ban penbahai ka jing dei ka jopi ban walam ka jing sok jing kemen ka jing khya kran ha ka long ying ka jopi ka jing im jopi ni tang utrai wala daga daw ai be ki khamat ka jopi nadu de ka sngi ya pin pet show Jesus Christ pet show unong penlong bar unong penjanai fi pet show Jesus Christ un penlong un pen em ka jing em jopi ka ying ka jopi bat un penjanai ya phi bar ka ying ka jopi baro un penjanai lut iki ek baro bat un ai jing job lut akiliang baro ho phi stang ban pet show Jesus Christ nang ne shakaman phi pet ka jing phi pet ka breu phi pet ka perthai phi do men sim phi red men sim haga bukot kalong phi sharem phi pet show trai phi yo ka jing chom naga daw di tangu trai wala ban pelaj phi nagi tu ka jing chin char ka jing ka jing sharem ka chong phi di tangu trai ro wala ban ai ka jing chom haga jing ka chong phi pet show trai ki por baro ya malaga singin pet show trai yangin sange no ban pet show ka perthai siki ka jong ka perthai siki jing yangin pet show Jesus Christ unong perlong unong penjanai unong job pada ka ju jing job ka jo un ai hangiro utrai jo ka beneng un ai jing job ye phi habai phi pet jo utrai ublin ka khui phi na beneng ka ktien ka jo ublai an dwai da jong phi ani ka por opanga wan ban dwai na ka benta jong baro ki ba snap e ka ktien ka jo me dan na beneng jo ki ya ki sngosi na bar ka don ka jing sharem ha ka jing em kadang ka jing sharem ha ka jing dei shikurem kadang ka jing sharem jo ki khon kadang ka jing sharem jong ikurem kadang ka jing sharem ha ka kam ka jam kadang shibun ka tang ka jing sharem tang ka jing sharem tang ka jing tang ka jing tang ka jing jenjar tang ka jing jenjar ablay de tang mami wala banyarap yaki ko trai ablay ngin kmet shame ki jingmut ka jong ikin late no shame ka donut jong ikan pai shame ka jing im jong ingin ai no shame abangi pet shame itang mami wala banyarap yaki itang mami wala ban pelat yang ini ke jing itang mami wala ban pelat yang ini tu ke jing jenjar itang mami wala ban ai jing job ke jing im jing wala ban saying ini ke jing im ke jing sharem sega jing im ke ba yin mahat ke jing job ko trai namar me kular ke ktien ke jome badi tang U Blei jong ke beneng wala ban ai ke jing job ek khon ke jome nang ne shakman ai jing job ek ko trai hapdeng juga jing sharem jong ki ai jing job seino ekine tu ka jing jing jenjar na tu ka jing dok ka jing kerdo seino ekine tu ka ram ka bakiman ai jing job eki ka troa hedu ka case ka bakile apo ka code ablai baro shikata ki mat ka jing sharem han rai ka ni ka sngi ka bakin mat ka jing job dan apdeng juki ki ju sharem ka jing pensoy ka jing mlin ka basneo ai jing job eki ka troa ji soblai ai jing job eki ka jing puli ai jing job iki ko try haga kam ga bagi try ai jing job ka jing dei ga jong ki shi yang si sem ko try ang ne shakaman ablay men ker khui ki men pen sle e we pui ga snap ga ktin ka jong men pen thmai borlo e we pui ga snap ga ktin ka jong dan pedeng jong ki ga pang ga shitom ro daga kerteng ga ju Jesus nga 1% itu ga jing pang nga pe na mak itu ga jing pang ka de ben mi kumni daga kerteng ga Jesus Naka kerteng Jesus Christ ka hukum kan wan ka jing penkia kumni kan wan ka jing pelat kumni kan wan ka kambah na kerten na keren ni ka kambah kan wan kumni naka kerteng ka Jesus Christ ka jing emjoki mada ka jing snamu Jesus Christ na pen benai ka jing kia kan tu ya ka met ka jong pi na du clear du ka chan try men kata eki men pen kia kran eki men pen tmai bolot eki ka met ka batlat ka jongki utu khlai wala sniu un tmai biang se shisin kita kotmet kita telot kin tmai biang sesisen dekat kerteng ke Jesus Christ kita kotmet kita telot kin kiem biang kin trai kam biang ka jing im jong Jesus kan tu ya ka met ka jong ki ha ka jing im jong pen bana ba ka met kam dei ka met ka song jing pang ka pen bana ba ka met ka ba song ka jing kran ha ka met ka jong ki long bala pen kia kran no na du ka sngi ya ka met ka jong pi dekat kerteng ke Jesus Christ Peru ika ying ka sem joki walam ika jingang kawe ka ying
I jingjop ikurim, I jingjop ikurim, I jingjop ikikun, I jingjop ikaying ka jong ki trai. A blame weng lut ka jing tok ka jing kerdu ka nem snew ka jingale ka jingya. Bomir smutho jingmat ka ying ka ka jing snew ka ka ying ka semen weng lut baro a blame. Trai pendap jing sup jing kemen jing U Blei ka ying ka jong ki. How to my lut ka de khot jong ka ying ka jong ki baro. Ben pai ki de khot jong ka ying ka jong ki shame hi ko trai. But I jingjop ro ya ki badan apne ke exams ko try ka jing puli ka jongki kar khoi ke ka jing start ka jome ai ka jing ko jing khia kar khuru ablai ki badan apne ke jing tray ki kam ke jam I jingjop ke ba ka ek ba ki tray kan ban ka jing pen roi pen man bha kan ban ka jing pen sei so ka jome kan ka jing pen yo nong ka jome ko try ha ki liang baro tap I we pui de ka snam jome don ring kat bat ki ni ka sngi U Blei dan apne jongki ki don apne ke jing pen kre dan yale ya ka case ablay po ka code ablay I jingjop I jing start ki pridar ablay don ki bapen kre bandi ki jaka puta men kerku pen kendu ki priu ki badai biang bakin thiet ka dor ka badai biang don ki mo thiet ying mo thiet jaka puta ro men kerku ablay ki yo e ka jaka ka badai biang I ka kam ki bom padio kam ko try kerku ki de ka kam ko biang ki bom yo kam ablay try men le ki kambah ki kerdu ki jenjar pelat no ekin de jing snew de jing ki addiction Ablai kita kamen sim ke dikiat kamen sim ke yamayania kamen sim ke auria ke klim kamen sim ke syukur na be dekat kerteng itu Jesus kan mi dekat jingim jing kibreu ni kesini kan mi dekat sim man ki kon ke jone ko try ka eki punt mailo eki bakin wan juga jing kalaman da jinglong ke sarong ke bomman ke kenca pertai ke snew long bala wengno dekat jingim jing ke snamu Jesus kan saibut dekat jing snew baro dekat jinglong dekat jing mot jing perkat dekat jingim ke jong ki ko try pen baik ika dono pen pai ke shame walam biang sai sen ablai bakin yo bi ke jinglong ka we ke jing so thu jing ba dai ye don ke ba thang men sim ke ba pat dono pen tengen ke pen dap jing sok jing kemen dai ke jing dai shikurem hadu bai kurim ablai in kalabamot shisha ko try Jesus ablai kta iki kon bakin kalabamot shisha ablai kta ikin men ki paragi ki pa bakin kalabamon kta lot iki khot juga ying juga bakin kalabamon shimti ke jing em jing shimti ke ying shimti ke kam shimti ke jing tray shimti ablai ke nugu ke tray ablai pen yat ma mena dong shudong le kambah le kerkhui ki pen thmai boy we ke try don ke don hospital na dwai ke kti juga jing pen khia ko chume kan kneri ke pang ki shitom ki hospital ablai kerkhu ki dawai de shin ki di ke injection ki drip ki mat ablai dwai kerkhu ke jing pen kre ban le ki test ki operation la nika nugu jing sumar kan lokla kerkhu no ablai try pen khia kran no eki ko try ne de jing shitom ka man de jing pang cancer ka jing pang try ka bas bp ka chini ka de jing pang gastric ka de jing pang thyroid ka de jing pang snew baro kan du jat no de ka kerteng go Jesus kan hap no de ka met ka jing de ka kerteng go Jesus ka hukum kan mi kan ria kren ni ka jing khia kan wan lot hagi de khot met baro ka jing mong long bala sop spine no dekat met kan thmai kan khia kran dekat kerteng Jesus Christ Trimen le ki kambah ki khon ke chome nga IT ki khon ke chome ni ke sni ki kti ke chome sumare ke le kambah kerkhui ki ya lam ki ko trai ai jingjop ke ki nyang baro na IT no ki kti ble ke chome aga kerteng Jesus Christ ban nas ke dwai amen ini ke sni abi ki khamat ke chong phi ki pet show try ni ke sni I pay show try ke jingarap kan wan no try ke jingim ke chompi rung ke jing dwai puli ke king ke chong play stang ban shakri bhayo try ta lu ka do not baro namaru play jo ka bring on ai jing chop ye pi phinom dei shu ba sha rem ka ba sha rem ani ka ying ke chompi kanam dei shu ka ba sha rem ka jing chop ka try kan wan ha ka jing em chompi ka ying ke chompi ha ba pi don ke jing ade chan ba do play nang ni shakman ubren kru khui phinom ta ka puram ke chom play amen